Na ka bynta ki khubor kiba man ka sngi, subscribe ïa u Antor News. Khublei ïa phi baroh, kine ki long ki khubor ba mynta ka sngi. Ka jingshah ktah ka bor mariang ha Sikkim mynha ka 4 tarik u Risaw 2023 ka long ka jingduhnong bad ka nemsniew kaba hingshop ïa katei ka jylla naduh ki khynnah pule na sawdong ka ri India, khamtam ki 36 ngut ki samla ka jylla kiba leit ban pule ha katei ka jaka. Katei ka dei ka khana pateng kaba la dep jia 55 snem mynshuwa, kata ha u snem 1958, ïathuh kawei ka samla pule Khasi kaba pule ha Himalayan Pharmacy Institute, Majhitar, Payong District, Sikkim. Katei ka khynnah pule na Shillong, ka samla Barihun Shisha Lyngdoh Marshillong, kaba la wan phai sha Shillong da ka jingïarap ka sorkar MDA ban poi suk sha la ïing. Ka samla pule pharmacy ka ïathuh ha u Antor News da ka voice record ka ïathuh, katei ka jingjia ka wan ningshop ha Sikkim, ka pynpang mynsiem ïa ka ban ïohi da la ki jong ki khmat ba la pra ki jingkieng bad ki lynti ki syngkieng. Ha ka por ba jia katei ka jingjia, ka jia ha ka por 2 baje mynstep, haba kim pat poi pyrkhat namar ka jinglong ka suiñbneng ka long kumba ju long, ïathuh ka samla Barihun. Ha ka por ba jia katei ka jingjia, ka jingningshop ka bor mariang, ki la duh jingkyrmen ban kynmaw ïa la ka ïing ka sem, kumta ban phone ruh ym ïoh network bad internet ruh ka la duh. Hynrei ka don ka jingïoh lain ki samla Khasi ki ban phone ban pyntip ïa ki MLA, kaba ki ïathuh khamtam ïa u MLA ka Mawlai u Bah Brightstarwell Marbaniang, ïathuh katei ka samla. Shuh shuh hadien kane bun na ki samla kiba ïathuh ïa ki briew sorkar, don ruh kiba phone ïa u Conrad K Sangma. Srang ka long kumno kata ka jingjia jingshim, ka jingïohi phi sha mano, phi ïathuh sa ïa ta. Ka long ka jia shapoh Sikkim, ka hostel. Ka ba jia, ka jia mynsngi ïa ka jia. 4 tarik jong October, 2 baje mynstep. Mynstep. Te dap nangta ka shlei te ki la dap nat te ngi ïoh news ïa ba ka la pra ka bridge. Sikkim. Te ki bun ha ki bridge ba la pra. Kato nangta ka hanging bridge ruh ka la pra. Hanging bridge, ha. Da phi ong kata ka jia hapoh 2 baje mynstep, kumno phi ïoh thiah lyngngai? Hooid, shu ïohsngew bad mynstep ki lai ki saw i ba la don ba ïang i shabar. Pyntip, hynrei ki ïoh jingpyntip ba la ïoh sha ïing, la flood, la flood ïing ïing. Te naduh nangta ym don light, ym don network, ym don ei ei. Te phi ïa connect kumno pat bad ki ba ha ïing pat? Ngi shu tang hello kren, la dep kut bad ka network shu kren, la pynlut bad. Te kita ki paralok jong phi ba ïa pule lang, kumno ki ïa kynduh jingeh, phi ïa pynbeit kumno, phi ïa leh kumno leh? Ki la leh ïing kito ki, ngam tip kumno ki ïa leh, kumno ki ïa leh ïing. Te ma ngi don tang ngi khynnah Meghalaya ngi hapoh hostel ruh. Te khynnah Meghalaya suda. Katno ngut eh ha kata hostel jong phi phi don? Kynthei ngi don 17, bad kiwei hapoh SMIT la long 17. 17, hooid. Kata kaba phi pule phi ka dei ka college ïa u? Himalayan Pharmacy Institute. Institute. Phi la pule naduh kumno kata? Ma nga? Ha, naduh kumno phi la join? Nga sa dap 1 year. Sa dap 1 year. Oh, hap pyndap kumno snem? Nga sa 2 years. 2 years. Ïa hapdeng kata ka jingjia ba ka ai sign kata ka bneng ka ïoh kumno phim ïa poi pyrkhat phim ïa long alert? This la long first time ba jia ka la long. Ka long kumno ka jingdum slap? Ani ka ima mo, ka sei ima la dum bad te ym ïohi ei ei shabar. Te ka mut hapdeng kata u jia u ka jia 2 baje mynstep. Te ka la don jingma, don jingktah, don jing, ne em ïa ki ha ka pok ka college jong phi sa. Ka don em, ka don jingktah, don jing para ïa ki school ki, no, yes. Ki ruh ruh surok sha tu sha tu, bad tu ka SMIT, bad tu ka lai. Te jingjia phi ïa leh kumno ïa ka bam ka dih, ka um ka wah? Ngi hap ïa bad ngi hap adjust bad da kitu bad whatever ka don hapoh hostel. Mut hap bam la ka bam bad namar ki ong ba don limited food em. Te ngi hap adjust la ka adjust katba ki ai ngi hap bam la ka bam bad. Mut naduh ba jia ka 4 tarik tad haduh mynnin phi la shu ïa bam kat kaba ïoh. Hooid. Na ka liang ka sorkar Sikkim ka ai ne em ki la ki jingïarap jingïada ïa. Ki dang prioritize shuwa ïa kitu shuwa, ïa kitu ba la mostly affected. Ïa ngi te pat. Te ka mut na ka liang ki bor jong ka hostel, jong ka college. Aïu ki pynbiang ne ki leh na bynta jong ki student. Pat lei ki shu ong beit tang ba ïoh shuti ban shong beit hostel, ban ai panic tang tang. Te hadien ba phi ïoh ban wan phai sha Shillong pat te phi ïoh jingtip kumno ne mano ba ai jingtip ne mano ba pynbiang pynbit ne kumno phi ïoh ka khubor na ka sorkar Meghalaya. Actually long ngi ïa call, nga call sha ki paralok jong ngi ban ïoh ki contacts jong ki MLA mo. Te da la ïoh kumtu te nga phone and then da la dep phone ki, ki ong ki pynkam ïa ngi, ki ong panic ïa ngi, kin ïa pyrshang ban ïarap ïa ngi. Te kumtu ki pynïoh ïa ngi na ka phone jong secretary jong Honorable Chief Minister. Te kumtu ngi sa phone ïa secretary. Secretary ïa u. Ngim tip ki shu ïoh beit u number, ki shu ïoh beit ba dei secretary te ngi shu phone. Secretary ïa i Ahmed Shakil. Ngim tip, ngi shu ïoh beit u phone number. Ki shu ong beit shu contact beit ïa i, shu ong beit ïa i batai. Te ngim ïoh contact mo, contact. Te ngi shu phone beit, te ngi shu kren beit ïa i, te i pyn arrange ïa i, te i ong ba kin sa ai information at the earliest mo mynstep. Te mynstep ngi sa ïoh information, ki sa ong pat ïa ba get ready pat, kin sa wan beit da ki san tylli ki vehicles ban wan shaw ïa ngi, te tu 4 baje ngi la ïa ready, te ngi ka la don lypa ki kali. Te hapdeng kata ka jingïoh jingtip jong phi mo. Te ïano te na pyrshah ki MLA phi ïoh ban ïathuh lypa ban phone ban pyntip. Iwei ïa i Bright. I Bah Bright. Oh, i Bah Bright. Wat i Bah Bright i pynbeit ïa kata. Oh, ngi ïoh kren sha i Bah Bright, te kumtu pat ngi sa contact ïa ki secretary, ngi sa ïoh ki phone number. Ki don ki paralok jong nga ruh kiba ïoh kren, ki mama jong ki i kumtu. Te ki sa pynbeit kitu ruh. Mut mynta phi la poi Shillong phi la kren. Ata ka don em ka khana ba ïa kane ka jingjia jong Sikkim halor kane ka jingjulor bor mariang la don ka jingjia teng sa. Don ka khana ïa. La jia, ki ong ba la jia 55 years ago. Ka 6 tarik, 6 tarik jong October. Oh, sorry, 4 tarik October jong 1968.